Dia ini pet ya arteli ki bay day bak kini ke jingli. Lalu pipet hang ni sim baman ulah tip mong ba tip yaki utip yaki kidai ki. Tambah udah kelipat yaki kidai ki. Udah kuat ban na pentikna yaki baki dai ki ai. Bat ulah keli jingli. Dia hak ni kapur ngakwa bangin ya kmi menta ya ke ai ke baki brio ki ong ya pi dai we. Ki brio ki ong ya pi dai we. Ne ki brio jong kini ke pertai ki ong ya pi dai we ni ka ai. Pi dai we ne ke ai. Kumpong ong mene. Kini uni ukun jong keba ubalong urang bak lingdo bak kini ki nyongot. Ba itu yaki baki dai kita ki brio ki babaha. Ki brio ki babaha. Bun sien ki brio habaki kren sepang jongi. Le se ki laban ong bangi dai ki babaha. Ne le se ngi laban ong ila die bangi dai ki babaha. Ngi le ki kam ki babaha. Ngi ai ka jing rap isnai bat kum ta ter. Le se ngi laban ong bangi dai ki babaha. Oh le se ngi laban ong. Oh bangang ada ubabaha ni ki babaha tamah ni po snong. Namar bangale kini ki kam ki babaha. Ni ngalong ubaha khmat po snong hatal. Ni hak em lang salang. Ni hak kanu ka kenhun. Ada ubah kam baha. Namar balai ngale kini ki kam ki babaha. Ai tu ipi am don weru ubabaha. Kata deh bukti kejong belai kong. Balang ipet yau ni uskeba. Baik ini kiling do. Kai kebaja. Kila itu kum kiling do. Kila itu lah kum ki brio ki babaha. Balang ada kami ila dia hak ini ki por ki mementa. Bu nengi ila abanong. Bagi dia Kristen balang itu engi komta kum ki Kristen. Henry kajing pau kajongi kum ki Kristen. Kajing itu kajongi ialah dia kum ki Kristen kadai kam tam ha kapor kapa bat kapa jenjar. Ada pipet suah kani kajing ja la itu unus keba ba kini ki wik oh kum ki brig badan buram. Henry ha kani kajing ja la sya ban pensisha ba kidai ki ai. La sya ban pensisha ba kidai ki ai. Le si la ban itu ingi kum ki Kristen. Henry ha kajing kajing le ki por ki ba kum kini kiri ki por ki ban pen itu ialah dia bapidai ki ai. Kiri ki por ki bangahap nyahab ban yet ialah dia bangidai ki ai. Nama la pipet na arti muti kalau nong ka balai ka kot kapasan. Hang tu ka itu bahak segi ka bakat do kin don ki brio ki badan ya ka dur jong ka jinglu blai. Hendai ki baleno ya ka bor. Ki don ya ka dur ka jinglu blai. Hendai ki baleno ya ka bor jong ki. Nyahab ban yet ialah dia. Kadai ka por ka ngihaban yet ialah dia. Oh ngihaban ladang ngap iki brio ya se kilaban ong ba ngidai ubah hok ngidai ubah bah namar ngi kamai la ka hok wong ngim tu ngim thiem ngim le ikinu kam ki basnio. Henry kata baro kadai ka jing thau ka jong pi daladi la dia. Henry ladang ngi let bat ki wei pat ki ba khambha yangi ngilas nio. Ladang ngi let bat kinu ki brio ki ba kham don buram yangi ngim long ye khmat ka jong ki. Tinggi sengau tu ba barok ke baki brio ki ong. Barok ki baki brio ki ong. Kadai ke basu tok sudah. Yang tengi rak ialah dia. Yang tengi brio ki ong ingi bengin sengau sarong ialah dia. Bengi dia kita ki babaha. Henry kam long ke basya. Nang ta kidan ki brio ki ba ong pat bengi long ki nong pop. Yong ki long pop lek no. Ngai em ke jing em ke basni ngam la ban kelasyo uni ujing di ute enga ni ke jing di kete enga. Anlek kum no. Jangan su enjoy bit no. Nama ngatip anlek sya dujok ni engan su namar ban i kini ki jingmling ki basni ru ka bang palat ka strat palat. Ngam kwa ban yakun ban i ki ngakwa ban enjoy kita ki banga ngalek ki barim. Anlek kum no. Ngano mangade nong pop. Ngam saliam ni engan enjoy kan ni ka jing em ka dai bet tang sisin ngalek ki bangaman ngalek dujok ni ngakran kano ka dujok ru. Kerana kano ni engan lech spot dujok compare yang namar balai nga enjoy ki bangale kenma
kadan ka jing bishar ka jong trai nam ta ki bria ki ba ong bangi don ki ba ngilong ki ba bha ngani thu ipi kadan ka jing bishar namar ha ka ski ka ba khadu anam bishar ya ki kam ki ba bha ka ba pipile henrai ha ka ski ka ba khadu an bishar ya ki kam ki ba sniu ka ba pipile phemla banong la la sha kem ha pulit la pile kanu kam ka ba sniu la lap ipi phemla banong pulit nga ngade ba bha ngale shibun kini ki kam ki wei pat ki ba bha pulit uangam tip ki ta ki kam ki ba bha ke kini kam ka ba sniu ka ba pipile ni haban yet iladi ke kam ki ba sniu ka ba ngi le nama kan dan ka jing bishar de la dingi pe hi ki bria ki dan shibun ki ba ngau khan la di ba ki long ki ba hok ki long ki ba bha bat ka perthai ka ong kum tai ki dan pat ki ba yong mi dei ki ba pop ngim la ban le e shu tingin shu im no kum ni kum ba ka long re tungin pha ya ka e ba tin ka jong blai ka ong ka e ka ba blai Ukraine chapang jongi ka e ka ba blai Ukraine chapang jongi dan ko wei ka jing ja ha ka ni ka jing ja apoi ban ya kren ba wei u samla rong ba ba de ha ka ta ka jing kren dei u ba nget u blai dei hiru u ba kwa ban nget ba u blai don re u nget ya kini ki suot bat kum ta ter iki men sim ba man ba ki don ta ki suot ba kum ta de ha ka ta ka jing kren ngam tip balai ba kwa ne jiet ban nget u blai le sia kala ban dei na ka jing sngo ba ka ba u le kwa ban i kita ka jing mlen ki ba sneer mar ki enjoy palat ni ki subang palat de ha ka ta ka jing kren u ya thu e ka ta ka jing ni ka jing pang ka jong u ka ba u ya sham ba la lik test kleng shim la lap ya ka ta ka jing pang ka jong u bat ha ka ba kut wang la lik phat duai ngong pilai phat duai oi ngong piong phat phim ngai u blai wang ngam kwa man ngai ngong pi ngai pat i ki dan kini ki man sim ba man wang hoi mar ba on dalau phat duai la ayu khau ban bam la ai ko mandi wang kalayarap sibun ngong pla bam khau man ta wang hoi khau bala dei bala duai ngong de pi phat duai wang hoi namar kita ki bri balik sniu ki pha yang anu suot ngong pi filik phat duai pat pi lek no nga phat du blai pi phat du blai ade wa de pi u blai ru hap ko ngoi pi namar ba wa sem ngai u blai de skau ba u blai long hapo jong ki penya kat ba mon u blai and they kim jiet kim ken mau bi ki dei tang ki jing thao ki ba u blai u thao ki de cái ba u blai u ong yang ni bangi dei ki